ban bu ke jingkeli ya kinong wat RTI lani kita ki RTI aktivis lani ya kinu ki NGOs lani kinu ki political parties ba ke jingkeli junga kalong ba kai ka penlong yang abangan wat jing tip ya kani la ka don ne em kata ka public notice lani kani ke jing kenok ba mi lang ba ki press ki media bala ai sop bat ke jing kiu tel prat teli sya ka khatwei teli kalong ne em ka basisya ka penlong yang aban wat jing tip namar ba ngasyu ibet man kapor ya ka RTI report tang jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kapa penlong yang aban bu ke jingkeli kalong syai ka RTI report jong ka Janti Hills Autonomous District Council syai ka RTI report jong ka Garo Hills Autonomous District Council pi hangni ka along no ngiklet ya ka Garo Hills Autonomous Council ngiklet ya ka Janti Hills Autonomous Council kom kinong wat RTI handai ngila target betang ya ka Khasi Hills Autonomous Council idon no tang ijing sngotu ba khamlong samut khendiat ba balai kai kadau ba ya ka Garo Hills Autonomous Council kinong wat RTI kimwat ya ka Janti Hills Autonomous Council kinong wat RTI kimwat handai kiwat bet spesifik ya ka Khasi Hills Autonomous Council bat ka RTI ka ba kiwat lu kamlong ka ba syai namar balai ka ai ka ba ki brief lengba ki press ki media bat ka ai ka bangilap lengba ka jing sisa kaya per sya bendeng sya kendau ya ngai banang ni sya kemat ki pat ba ai ba kani ka long ka jing hikai ba ka jing sneng ya ka ri ba ka jat menrew ki para no sonong ba ej ba ya kinu jing kentho bat kinu jing kenok ki ba mi lengba ki press ki media lan ki rensan social media pa per ngimpat dai ban pediang kerki ni don kam ban verify shwa ban wat jing tip shwa kenang ban long ke jing pensisa bangin su pediang keluma rei kom kino sonong ki bala start ki bala syai nginom up yanu ban yalam baklai ni andrei ni dei ban long mangi ke jing syai sya ki imlang ka salang ba ke ai ru datangi wat shwa ke jing sisa shwa bangin kenok bat kentho kandei ka kubur ka basno tenat bat ka kubur ka bantai namta kari be kejat penriu namar menta ngilej syakawi ka kamera ni ong ba hakatei kamera klem me kalai uswis umdon bolaj umdon andala rung ki wei pat ki ui ba bolaj udon uswis udon kadon pi kejing ya perang ta kata wat syania tangai ke ai ka ba kren utei boy rung ka kamera don kami piru ba pin lej rung lang ban wat udon nishan em uswis udon nishan em bolaj ngangat ba pila yasai ba pila sotu e kene kublai sibun kublai si hajar ngu ublai ungkulku ngin sekendupat